Kajia lang hador bar hall kasnong maukdok ha kanop high sngi jong kat pratari unai lur arhaja arpusan bala khot lingba u secretary kahimat Sora Tourism Committee uba Rothel Concert ya barok ki be dan benta ha kakam jungok kai perthai kata ki babu homestay dukan bat ki wei kala syam ya karai baki ba penwet ya ka let kawan ki nongwan jungok kai perthai kin ngat da kajing mudoi ha ki bor ka an Hakani kejing yalang lawan banyak don lang doba Alan West Karkongor Presiden Meghalaya Rural Tourism Forum lem kiwei. Kila ong bakajing ki ke all kasi Meghalaya Tourist Taxi Association AKMTTA ban persya ya ki kali na syabar jela halor ke nong rim baka keta ya ka kamai kaji ki nongnya kali na ka jela kadai ha kejing sisa ban dawa na ka sorkar ban tau ya ki sen jam ni ki policy ban ailat ya ki trai jela ban letbu ya ki nongwan kai syaki jaka jengok kai perthai Nakal yang ki try bapenyat ya ki jaka jengok kai perthai bat ki nongbo jaka sa ya ki bawan kai ki badon ha kathan sora ki la pen pau ka jing bitar ya ka jing le ka association namar ka wan rat ning kong ka jing e ya ki kum ki try bapenyat ya ki jaka jengok kai bat ru ya ki nongbo jaka sa Aba pentep syakilat pathai kubor uba Rothel ulaong bakarai bakila syam na ka jingyalang kalong ban penram jor ya ka jingle ka AKMTTA kabla pendek bat pentot ya ka let kawan jong ki tourist Nalor kata kila syamru ya karai balada kum kini ki jingja syak pendek ki nongwan kai kindang beteng kin mi syakmat ban khanglat ya ki bakum kita balada kim sngap ka jingkhang kim ban si ban ujor wat da ka FIR ru Hadin bangalaya lumlang ya barok stakeholders jong ka tourism industry kabala kata hadin jong ka jing pakhang nanti jong ka seng or kasi Meghalaya Tourist Taxi Association Ngilai lum kaki ya kinong sonong jong kan kadong jong kan thain panjo ya ka jing pen sngew panjo ya ka jing mut ban pan jimut naki ka e ka bangin le ban ka e ka bangin sngew thu halo kini ki e baro tinakaleng jong ka jilang ka balong munta sngi ka balay poi daki babun ngut kinong sonong jong kan kadong jong kan thain ngilai sim ya ka wai karai ban kata kalong ka baneng kong kani ka jilang Kalarai bangin ai ika kubor bakum ki stakeholders jong kan ka region ni penrem ya kan ka jingle jong kan ka seng kabala pendik ba kabala pentut ya ka lej kawan jong tourist kabar hoi la ka leng jongi ni sotu ya ka jing e ka jong ki ha ka bede ba ka kamai ka ji henre halo kan ni ka benta Naka leng jungi ngila sime karai bangin tho ya ka apil chika bo jong ka soka baka soka kan simkia naka mtaban petlem ya ka jinge jong kini ki parado ki prasnam ki balong kino sosnong jong ka laga ka jela ka jungi bangin ki paru sya ka seng banang ni sukmat kam desu ban yai da kan ni kalenti ban pentut ya ka leit kawan nama ka kta ya kanam kaburom jong ka jela ka jungi ban ngi gentur yaki balada don kanu ka isu ide banjai ka kum klenti ringkat baki bor jong ka soka ban nakaleng jongi kum kino sosnong bat ki bai tre ya kana kam ilong pala kloi ban kersan ya kanu ka isu ka basong nia bat ka basong hok ka jongi bat haga bakhatu nakaleng jongi ngilarai bangin ai ka siti sigi bor jong ka soka pakan pet ya baro ka jingbit jimbiang haga bede ka jinglet jiwan jong tourist bat ngida kerpat ka soka pan instead kat bala ya ka project kum ka nuksa ban penhe ya ka airport hapo umroi nam kalong ka jing bentoy ka kham khrau susu ya ka nok sonong jong ka ni ka dong jong ka ni ka thain ka jong sakaweru hoy ngila simye karai bala da nang ni sakmat kinu ki kenhun kimi ban pentut penuit ya ka tourist ni kinore nawan ibawan saka ni kadong kathain ki jungi ngin sim na karai ka bating e haga bangin mi sikmat ban khanglat ya kata ka jingle ki jungi bat sakaweru ngilong kloiru ada kim snap ya ka jing kerpar ka jungi ngila ban fai taka FAR kenama ka ai kan le ya ka badon kam banjada na kanu ka jing pentut penwit ya ka sungsuk soskan bat ya ka le kawan jong ki parasnong pathain bat jong ki tourist ibana bal jong ka jela bat karir kum jong nakaleng jongi kum ka kunhun ngin song bat ki expert ngin draft ya ka city bat shen lak nuk nu hapo sita ya bat atayo ngin le kam
banyak kendu ya ki bo ki bahlo lada kade yo chief minister lani yo minister jong ka tourism department jong ka jela ka jongi kaweru nagaleng jongi kum ka jingelang ka balong ka mentas ni snotu sai ba rada mi kum ka ni ka jinge ka baya tungku ba kina interstate transport ka dauba ka log ba kum ka jela ne kum ka time rilom ka sejentia ngimdon ya ka railway station tidak kalong hakane grukom haka pakai kenhun na po asam ki khang kalong ka jingdu nong paka jingjak kan hapo ka jela ka jongi ngasebat ong ba karai ka bakong sang ka bangi sim hakani ka por ban bandap susu kalong bangi kirpat ya ki bo jo ka soka ya ki no sosnong ya ki kinhun sang balang ba phe pakin sutu ya ki jing don kam jong ka railway station na makan pensuk om ta ya ka kawan ne ya ka benta ban wanra ya ki maba mandi ban kit ya ki magi mata ki bami hapo ka state ka jongi bat kata kalong ka ka ban aibor ban penklan ya ka yo ka kot jong ka state hi berkoi. We people of Sora, we are welcoming everyone from all corners of the world, from Assam, from other states, to come to Meghalaya to enjoy the natural beauty of our place and enjoy the hospitality of the Kasi people. We do not approve of anyone trying to stop the taxis from Assam to come in. We have already taken a resolution that no one will be allowed to stop the vehicles, and the government has to take action wherever anybody is trying to interrupt the flow of tourists to Sora. As the stakeholders in tourism, over a long period of time, through struggles, we have built up the flow of tourists to Sora, Cherrapunji, so that people from across the country and from abroad can come and enjoy this place. You are most welcome. All taxi drivers from Assam also are most welcome to all the points of tourist spots in Sora and other parts of Meghalaya. We, the stakeholders of tourism here, do not have any misgivings. We rather welcome you with open arms. Feel welcome and safe. The government will take action wherever they have to take action, and wherever any grievances of the association that have come to the fore, they are taking steps to resolve that. So we request the people who are wanting to travel to Sora, come confidently, happily. Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi bana kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.